Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ïa u khun langbrot Paskha. Khristan ïaroh, ainguh jingkñia, u Khrist u khun langbrot lui lui, la ki langbrot u siew kuna, ban pynïasuk bad la u Kpa. Alleluia, Alleluia, Jisu Khrist u la mihpat, u la jop ïa ka jingïap, ka jingïap bad ka jingim. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 16, ka dkhot ba 22 haduh 34. Ki paidbah ruh ki la ïashah bad ki. Ki nongbishar ki la tar ïa ki jaiñphong na u Paulus bad u Silas, bad ki la ai hukum ba yn sympat ïa ki. Hadien ba la sympat jur ïa ki, la thep ïa ki hapoh patok, bad la hukum ïa u nongap patok ban pyndait tala sbak ïa ki. Tang mar shu ïoh ïa kane ka hukum, uta u nongap phira u la thep ïa ki ha ka kamra ba shapoh eh, bad u la pyndait dingsong ïa ki kjat jong ki. Ha ka por shiteng synñia, u Paulus bad u Silas ki la ïaduwai bad ïarwai ïaroh ïa U Blei, bad kiwei pat ki koidi ki la sngap ïa ki. Kynsan kynsan la khih u jumai uba jur, haduh ba ki nongrim ka patok ki la khynñiuh. Mar kumta ki jingkhang baroh ki la plie, bad ki kynjri ki la slor na ki koidi baroh. U nongap patok u la kyndit, bad haba u la ïohi ba ki jingkhang patok baroh ki rynghang, u la pyrkhat ba ki koidi baroh ki la lait. Kumta u la sei ïa la ka waitlam, u la mut ban pynïap ïa lade. Hynrei u Paulus u la pyrta jam, wat pynmynsaw ïa lade, ngi ïa don hangne baroh. U nongap patok u la pan jingshai, u la rung shapoh ïing, bad u la dem ngon ha kjat u Paulus bad u Silas. Nangta u la ïalam ïa ki shabar bad u la kylli, nga dei ban leh aïu rangbah ban dup lait im? To ngeit ha U Trai Jisu, ki la ong, bad phin sa lait im, ma phi bad ka ïing ka sem jong phi. Te la ïalap ïa ka ktien U Trai ha u bad ïa kiwei pat kiba don ha ka ïing jong u. Ha kata hi ka por miet u nongap patok u la shim ïa ki bad u la sait ïa ki jingmong jong ki bad la pynbaptis ïa u bad ïa ka ïing ka sem jong u baroh shisyndon. U la ïalam ïa u Paulus bad u Silas sha ïing lajong bad u la ai jingbam ïa ki. Ma u bad ka ïing ka sem jong u ki la dap da ka jingkmen namar ba ki la ngeit mynta ha U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 16, ka dkhot ba 5 haduh ba 12. Hynrei nga ïathuh mynta ba nga dei ban leit noh sha uta uba la phah ïa nga. Ym don na phi ba kylli ïa nga, shano phin leit? Hynrei ba nga la ïathuh ha phi, ki dohnud jong phi ki dap da ka jingsngewsih. Pynban nga ïathuh ha phi ïa ka jingshisha, ka bha ïa phi ba ngan leit noh. Namar lada ngam leit, u Nongpyntngen un wan sha phi. Lada ngan leit noh, ngan phah ïa u sha phi. Bad ynda u wan, un pyni ha ka pyrthei katno ki bakla shaphang ka pop, shaphang uno uba dei, bad shaphang ka jingbishar U Blei, shaphang ka pop, namar ba kim ngeit ha nga. Shaphang uno uba dei, ba la pynsabut da kaba nga leit sha u Kpa, bad phin ym ïohi shuh ïa nga. Shaphang ka jingbishar, namar ba ïa u syiem jong kane ka pyrthei la lah pynrem. Ka ka gospel jong U Trai.